Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sans nem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Lom So Po Shillong. One ban thiet ya ka kali Datsun ready go bathamai ka bas kem bat bidor. Jin hado lai Bnai kinthi ki Nongtrei bala thungkam da ka Ganesh Das Hospital Society ki bumshim la yo satya ya ka Tulop wat hadin bakilayai pensngau nakapor syakapor haki bor badai pet jong ka ni ka hospital ka bahap hapo ka jing peniaj bat ka jing pet jing khmi jong ka sarkar jilla haka arphu hunriu tarik unai wing arajar arpho kila penlong da ka jing sange trekam ka ba Khlem put sngi khnang baki bor peniaj kin siu no ya ka bainong ka baki dai hok ban yo Kidon hadu kumba Henry pu arngut ki Nongtrei bala shuthungkam ha ka contract basis da ka society da ka ne ka society ki bala dawa ye ki bor panyaj bat kumjuru sha ka medical superintendent ka Dr. Y Shabong ban penkiu no ya ka jingsiu bainong sngi ban siu tista ye ka Tulop ha ka por ka babiang ban siu ye ka Tulop bala pensa teng menta lajan lai Bnai kinthi kini ki Henry pu arngut ki kinthum ya ki batrei kum ki data entry operator ki ba shat jing shat ban penbiang bam ki nongpang ban ki Nongtrei jong ka hospital ki ba am ha ka outpatient department ki batrei ne ka benta ban penrung kerteng ki khulung ki badang shukha ki ward boy ki ward girl ki nong penko ya ka hospital bat ki wei kawai ka dai ka jingyo jungi ka baret sa kawai ka dai de ki lai Bnai sau Bnai ngimyo Tulop ru ha ka por ka bambiang kajing ai Tulop ru kala sulong lasu iben kan kajing ai Tulop kujungi dan ngilik kerennya ka increment ru kim ju pushe kim ju sngap lasu nyoben bai ini ka kadau dening kong ngilik kerpat swa da ka ktien ru kom simla long kam tengi ai da ka kot ru ki lek menti kim kwa ban sngap de ka bakadu pat ni hap su ni pan kajing arat fisia kan de da ka ba fiawan fisia ngi hang ni ki ba tre hang ni de ki pho Bnai ngim pa ya Tulop de gidan ki ba tre ka we department gidan ki ba tre ka lab gidan ba tre belas ngi gidan ba de po DO gidan ba de po MRD gidan ki we badan apa ki kop haki OT kim ju ya Tulop tang kata hi ngi keren ba mentala lai Bnai ngim pa ya Tulop tingin besar ke ngi gidan ki long ying bala dan kun dan keti dan ki long ying pat ki bahap besar ya ka bai school nadong sadong ya pendap lut rei jingyo ru ibaret de ya kata kim sothu kan dangi keren ya ka salary ki keren man kumni kumtai la film sodap khili wat no shawai kum kane ka juk mentangin yo nei dan ki bala he dan ki bala teman dan bala lok badan ki bala over age hatu ka suk se banyo kam de am ka besok de kidi ban sothu kan ki basong hakabor ya ka head of the department hi ka medical superintendent ningkong i keren choi madam wan swat previous MS de mai ipat kalong gum tai to shito hanre am de ki phos nem dan ki batrei saus nem dan ki batrei sans nem rus nem news nem pras nem ka ju ka jingyo hanre kan kiur kum ju kiu hanre ki department ki la kiu yangi batrei gum ne ki khain ben Rewat makila da kim Tulop pat si Bnai batrei kam sarkar melaking khle yang ni pat kim perkhan kataru paradok para snami dia bandon am kajing suthu nang ne shakhmat tengi ya update ya decision ya ke baki rai maki ada kimla ban penbiang tengi rungin ya yang bet hang ni flau bet yang bet akan nongrim ka bangi de bangin yang mentah kan ba takta sibun ba ki ba wan thiang ni boleh nama dagim medan mangi hari madam jongiri ola rengim dan mangi manu ban ran ni kan hospital berokoi ila ma iri support yang ni mentai MS yang in support yang ni ini MS mentai long babas ide biang dia ide ketemu MS Jessica Shabong ti kumni ka Tulop ti snaem ki ban khon don ti tela sansar te Aduh ayam dan mangecu ulok lan ni kalok ken mangecu bam yo Tulop ma nang ni iso mangi la sumi na yen la de pakam ndengi wan mantre ni man kaski la dangi petre ru ngila sa sim jukli da bun ki jukli bang imla su ban jupa ru kalong ta
kadai ke kontrak bala thong bet ka society kan kidon ki member ni ki ba penyat ki ba siu tulop maki Ke kata society. ka society kitip kini hi ki ba Ngim bala tip. thong ngi teng ngim tep kan ngi beriang ngitip syai kami ti ki bahek kan Ngala ajung tip i baheng. Te ngam tip i la le kum no. Te ka sam hai manta. Ngala don ajan dan steo. Ajan dan steo. Ngimpat yo cepat. Baru ngila rai bangin te kata syubnai. Kal bangin pat siu arab te nai. ngin trai lai nai sau nai Ngin apa hadu lai benai. te ngin trai lai nai sau nai fnai tulop syubnai ya hap hi Tela da penyo ya kan ya ka tulop jung Em ngin wan yang continue. ngin wan continue ban yang be ngi kan adu ngin dayo ki demand ki jungi kedan lai tali ka jing demand ka we ka de ba ki set ek tulop ki happen khu chwai kata ka ba ar ka de ba ka increment ya ka pay ka jungi namar borok ki department ki la kiulun kajungi kan sa skumju kami hap shu ka prathai ne ai shei lapai ki mar ki mata ki la remlun hajungi kan sa skumju kami hap ra ka balai pat ka jingyo ru ka de bandai ha ka babiang por ka jingyo jungi la ai ba ai bai sana phi cheki ar pra ar khandai terik La dau nong tu le ran. Ti balai mangi pat ngi yang hang ni nam ta hok balai ngin le ran. Em di shisha kam di live nai pura di arnai di khellang but this coming month because da jengkut banat adi khellang but December te adi ho live nai di ka senjam ba ngakwa ban lem ta ki kalong kawai ba ngila ban penkiu rum diat ka tulop juki because ngasno ba tulop juki khamret diat ki yo ta 3,000 ibi Nongtrei ba ki trei dan rupuan mot betri jika kenta bagi trei ru labon hin deb kita tang la kenta tang kenta mo te sukhenya kata kom te kwa ban benele ban kinyo kambon kat kom kade hok chungki te kata tengah la kran baki te ki omba dan jingi ki mi ki hi proses ni isu ap tangi ti cashier ban wan nyo pisan dan keduna kan no ti keduna ngamot ban dadalong ti jushim daga kerja loan nang naway department song ka hospital da kalong na page ka long technically kalong proper ne em kata ngam lam le ke bam no mun shule kumar long hi kam bisa te kawai kata te kawai deng ong ki thon da ka shithi but pensawa ka jing e jong fi ki jing e psem te kawai ki omba lewat kam shwai ru la long over age tem la trek ne pun snem te tengok thon da kawai shithi ke pisno ba ke jing dawa jong fi tengah sepen forward kam sejrong ke ni kata chu I forwarding letter menong ba no kede shisha ba kilong tam ta pe shisha ba chemjing e shisha ka kam jungki ka khya shisha bat ka ta ba ki om ki hi ba ki nuat kam shwe ba ki nyolat shu ba ki la he karta kan kata hi shibon ta kada ong lai kren ni ba ki so tho hi ki om na kin mandasi ndi ba ki shishong klan ngor sa ne proses ni ki om tang shu that one it cashier tang shu that kin shu atang ban nyo tak pisa ban pe ka duna ka no yu ka no mo ka dap ne em ta te dala kelas mo shai kata khalor kata phang te matasi kin te noi kinom yusa kinom le sa ni mo kawai ni kidaw kalong ba piho tang shu lockdown hi kala nang snai kata jingyo juni kadang duna nang her ta ka pisa because ni ki pisa ni yo na ki patients ki bon thia private aim tu ne baki patients bawan outdoor te tambay parmet imju long man simpisa imju simpisa parmet bagi klungret imju simpisa ni hap sim tang ne gitu ki ba wan sumar shbo kumba puoj mo shbo ba puoj kumnong no shbo kum goldstone na appendix muta ha te gitu te simpisa da ki makin di parmet bagi di klungret ni simpisa te na kato ni yo na kato ban siu tulab ikini tamen tan do bram covid am Shiteng jong ka ki sisters jong shiteng na ki doctors jong ki lali room covid duty shakoi building bada hang ni hajo campus tamba the way building tengmot ladu na breu ha mo kawai kata kawai pada ni haptas baik ya baru ki breu ba ki long covid positive na negative shibu patient long covid positive ro ngimla ban shim ya kata ki case ban poite kadang ladu na ba ki patients bangila surgery ladu na ki procedures ladu na ki nompang ki number ki nompang ki wan manthia ti ta kadang ni shemjing e ta kapisa ladu na ki menchua te kaya chai ki kam
Namar ba ki doctors ki bun te shibong idan angot we pediatric surgeon bejen te shiboman kata yo kita bro angot shibong Tuesday Thursday ale operations me kelami baik bisa ladap itu men siu tulap ikini teman kita ile dir ki haple ya rai duty sha covid then ki ile dir steng por ki hap tre shata sha covid ka section mo kim Nongtrei ka kim kum baju tre kita mo ki bon ki cases balaban up ni kim la ban shimte kim shimtang emergency cases man point man elective cases tentang ki postpone ke nong tong sampai tentang badai doktor jungi ki test positive no nani kata kan cakap tia ta covid unit di sibuk staff ro kilong covid positive ni sibuk nurses ki tentang lab technicians long positive te ka adu ko ki kam because long positive mo kita habis quarantine te nalo kata ro ki patre inside ta isolation station covid unit kadai kan kom hi bagi kintre news ni ki habis mabak test makasih basan berkladap train ni kita test covid mana kilong positive kim di ben sapriang gitu jimpang ni nakatadang ju sha ki begendak step covid kan rong si general side ban tre kam ju sha ni ong up nakladap tu news ni duty pi shong shwa po hotel wali mix ban no shong marwe hakasih basan jong ta test shwa la pili positive pimlong ban join tre don da coach la pilong negative te sawan biang sing benyo teman tayo we doktor barung covid duty hap shong satai mo tayo tres tayo shong up ke report tetang kum tarak la ko te nim la te man service ki man 100% services kin kum kiti surgery bang ong ipi ni dan ki elective surgery ban la nap ni hap nap dia nak kadang induna pasang aduna mal society kita Ganesh Hospital Management Society di katang society dan nakito ki bisa bayo ni kinong pang ni bro kay bisa no to kum shubo kum ki private A private B private C some of the money goes there ang tadang ki bisa dahil shubo ni ki investigation bikin that lab investigation some of the money goes inside the society then auto bisa dahil kisiu ya ki salary ya kini kinong contract laborers le kat balahi ban shubo kam dam na bisa rong habis na karam bagi kiki ong bangim menwat kam sebegin la sute re mencuate si keren kum tang si ong ba ngim sung hun tingin taking maybe jiran bak ong taiki beli fe membat no shaway si ong kum taiki tamba menta de ki pensngo yang aba kinwa cha ekin kal nwat kam ba jinjar bang yo kam te so thoi ka tang so ne ka ta ka mo society ngin le ka bala hi pen biang iki in be iki ru so de ka tam so hap na ba kim la te ban kam shaway ndi basuk